Ki khubor kiba bniah. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi hynne ka sngi u la plie ïa ki skhim ha ka distribution sector jong ka tnat bording. Kine ki skhim ki thmu ban nang pyntrei kham bha bad ruh ban ai jingïarap ha ka liang ka pisa tyngka jong ki distribution companies, discoms, bad ki tnat bording. U Modi u la plie ïa kane ha ka program hapoh ka Ujjwal Bharat Ujjwal Bhavishya Power at rate 2047 lyngba ka video conferencing. Ha kane ka program u Myntri Rangbah Duh u la buh mawnongrim ruh na ka bynta bun tylli ki project green energy jong ka National Thermal Power Corporation Limited, kaba kot palat 5200 klur tyngka. U Modi u la plie ruh ïa ka National Solar Rooftop Portal, kaba lah ban ai jingïarap lyngba ka online ha kaba ïadei bad ka jingwad bad ka rukom pyndait ïa ki kor solar ha ki tnum ïing. U Modi u la ïakren ruh bad ki nongïoh myntoi jong ki skhim bapher bapher ba kynthup ïa ka Pradhan Mantri Sahaj Bijli Har Ghar Yojana, Saubhagya, ba la pyntreikam lyngba ka tnat bording. देशवासियों को हाथ जोड़ करके प्रार्थना करता हूं, देश के उज्जवल भविष्य के लिए प्रार्थना करता हूं। हमारा देश अंधकार में न जाए, इसके लिए जागृत होने की जरूरत है। और इसलिए मैं कहता हूं, ये राजनीति का नहीं, ये राष्ट्रनीति और राष्ट्र निर्माण का सवाल है। बिजली से जुड़े पूरे सिस्टम की सुरक्षा का सवाल है। जिन राज्यों के ड्यूज पेंडिंग है, मेरा उनसे आग्रह है कि वे जितना जल्दी संभव हो सके इन चीजों को क्लियर करें।